step ke kemen ni pi baro ki hab ki barit ki ba pi don hari ke step bani pet yang ni ke online service kum ke jisen khna jong ke balang prestiran pok se ka khot snob hai pi we bani sno akti lang bat ngi bani shakri lang bat ngi kum ke jisen khna bat bani mani ublei ban aingu ublei ujuye da yang ngi ba ujuye don rekat bat ngi bat kum ta ngi yo yang seksin yang ni ke sngi ke bangi la ban shakri ban penon buram kerteng Tiang tam jong nong penim Jesus Christ. Syabang ya sekemat tungin pendam haki jing duai. Nya ingu eme ko pa bi it mamelong blay badap na jing it ke jing ai ko trakan rat. Me dap tang na jing it sudah ko trakan rat mamela ai biang igi ke sngi ke bangi yo man shakri biang yeme ko trai kom ni. Ko trakan rat ai bang jing shakri ke jongi kanomlong tang jing shakri ba pendap rukom man re kan lalong de jing elam ju men se mu jome ko trai. Kutrai kenrat ikni program baro kutrai tu dalam hidup mensim ujung me bahkan lo ke jengker kui ngi wepi we komju wat yangi ke bayang hani khmat kutrai sheme ka por banang sa tu dang yalam hi me kutrai teng Jesus ngi pan amen mata pangin pois ko ke bentar ta mengin sha skor haba I Miss Hazel dekhar in yalam ngi ha ke jing police dang bat ke jing duai ngin ye sheme talang nya ruai ke jing ruai ke ban rus pa nyo no ko jurai bat mai bat san spa knai puar Sembaro batiu parong blajin halakak tin kiayaro ublei ulong jingyin ublei uitungin yaro ublei uinyanga Tau iki sembaret ublei uinyanga iwe isem ying in hap klem kajing tip ipa iki sem red ban yarap ublei Yanga ublei uitungin yaro ublei uinyanga lada uiki sembarin ublei uinyanga ublei Kajing padur shisha uiki tiu gula basau ublei uinyanga ublei uitungin yaro ublei uinyanga lada sembarin ublei uinyanga ilong ki sentiu jong utrai ban penyiu bilari ngenteng shan kum ki klur pernai ublei uinyanga Tishwa bangin net chu blay ke jing duai ngan pule kat tu kat ne na ke ketien ke jong play naki proverb kelenong ke ba apuar ke dekat ke bahan driu bat kum juru na u Jeremiah
kalau nong ka ba ap khandai ka da khot ba ka ba khatwei ki ken tien ba ongkum ne tu hi kai yau khna ha ka lenti ba udei ban let te on om kin ria naka wat haba ula temen na banga teb ya ki jingmut ki banga perkhat phang jong phi ong utrai ki jingmut ka jing sup ken te om ki jong ka jing snew ban ai ka jing ker man ya phi ha ka por bakut jong phi tu ngin lit pai shublei ha ki jing duai ko pa jingi bahabneng wan ban ai ngo yame pa na benta kane ka por bangila ban wan ban mane yame kum lingba kane ka online service mo pa to don ring kat bangi pa bi it bat ki khon ki jong me try bi it to don bat baro ki khana try bi it ki bas ngap ya kane ka online service mo pa to ai bakin long ki khana ki batip sngi mo pa bat to betin ye ki kat nadu menta kat ba kidang ya khana mo pa to ai bakin yo kata ka jing it na me mo pa bi it but menang yai betin ni ki menang yai ya lam mi ki mo try bi it ha ka linti ba kho jong me mo pa bi it to don kat but ki try bi it ba ki nang long ki khana ki ba tips ngi ki ba real blay mo pa bi it but kum ju mo try bi it nang don kat but baro try bi ki khana kaleng kani ka per thai mo pa bi it ba kin long ki khon ki jong me kin ya ro khrteng ka kho ka jong me bam jikut hi mo pa bi it tu sngowi ki jing duai barat ki jongi pa bi it bani pan ki ne baro thank Jesus Christ amen ai kublei Miss Hazel the khar but to ublei unang ker khu ye phi but hangno hono ba phi don ublei unang yalam bar unang betin ye ka jing im ka jong phi bani la pois ko ke benta kata lo mengin shas ko no na tin ka jong blei but hakni ka por ngi ai ngo ye ikong ador tiolai balas pelaj ya ka por ka jong i ban yes ben shimi ka benta ka jong i ba insam hapreng jong i tin ka jong blei ban nga kumta nga kerpat ban nga khot ipi baro ki hab ki baret bat kumju ipi ki bas ngap ro mengin shas kor ayu bu blei ukwa man kren hakni ka step ban nga nget kan long ka jingker khu hi yengi iwe pi we habang shas kor ya ka tin ka jong u hi shoming in pois kata ka bentangan kerpat ki praise and worship team kan yalam yengi ka to ni hi jing ruai bakan long simenta ban penraham ke jing skri ke jongi mana kwa ipi baro pe stock tilang bat ka praise and worship kat bagi nang ruai hi jing ruai ro step bang pangat ipi we pe we bat ngai ngu u play ba ulai ngi kani kalat bani sakri yu ing ba kini ki channel ban in simenta lang ke jing ruai ka bakrteng ke jing ai e ban in ya yat pe ka chorus ka ba riu nyo pra kandai jing ai e jong me ka pen yang ga atra jing ai e jong me ka pen yang ga ngan ya ro ya me nganai guru di jingai jong mi kapenem yang ganra lagi ti banyaro yami atrai ganra lagi ti banyaro yami ganyaro yami nganai guru di jingai jong mi kapenem yang ngan tab lagi ti banyaro yami atrai ngan tab lagi ti banyaro yami ganyaro yami nganai guru di jingai jong mi kapenem yang jingai jong mi kapenem yang atra jingai jong mi kapenem yang ganyaro yami nganai guru di jingai jong mi kapenem yang nom de ma bapla bapla ba
Bapla Prai Jesu Long Bapla Kaman Ngi Ishkor Ngi Sâu La Tho Ha Các Tiên Jong U Prai Jesu Long Bapla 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 Jesu Long Hanga Long Selas Im Jing Suk Bay Krau Boru Long Upenim Usumang Naka Pokas Liu Bapla Undong Sil Spayaro You try O kanu ngakwape Yakak Majongu Ganyo Yaro Junon Jing Isnei Jongu Lenti Shaka Burom Lenter Nganyai Wai Ying Hap Neng Ganyo Shong Junom Baru Try Namar Sayo Ya Shong Lang Kanu Jing Suk In Long Junom Habong Jukut Namar Sayo Ya Shong Lang Lembat Utray Namar Sayo Namar Sayo Ya Shong Lang Kanu Jing Suk In Long Junom Habong Jukut Namar Sayo Ya Shong Lang Lembat Utray Ta nginya duai mo ko kupahajungi bahabeneng sa sisen pat atrai kani ka step jong ni ka singi ka bakra ka bakantang ka jong mitrai ngiwan apa ban ayu ya mitrai malemba gini ki online service bangila ban wanra biang ki program ki jongi ka burom ka jingu baro i aisha mitrai wat langim la ban ki ka yeng ka jong mitrai rengila ban pet gini ki program ki jongi kum ki khon hem ai ki yeng ki sem ki jongi trai ka burom ka jingu baro i aisha mi yalam ko pai ka jing im ka jongi ba mana ka singi ha ka kerteng uji su ngi duai amen ta good morning ta ningkong ni dap da ka jing sungu yu blai mo bola dan ringkat bat ngi ha ki por ki singi baro ki bla ka jing im ka jongi namar khlem mo u ngim la ban le e ru em wat la ngim la ban ki ka yeng ka ba khoi ka jong u Henry haki yeng ki sam ki jongi ni la ban mane yu u ban ro ban rai bat ban penon burom ya ka kerteng ka bakhuit ka jong u te shwa bangan ya khendiat na ka bible mo bangan kran khendiat na ka bible na ka ktin ka jong blai nga kwa ban ai nuksa ya phi ka wei iki hep ki berit jong bedan hayeng baro akwa ban ai ka wei ka nuksa ya phi to kum ki khon hep em ni shit dan day ya ki birthday ki jongi la ni ki sikha mo ki singi kha ki jongi bat hakum ki ni ki singi isngo kum no ni dap dang ka jing kemen mo nang ta pa de i mei i shet ki jing bam ki babang nang ta pa de ni yo i ki gift mo i gift la ni ki jing ai sngo ba na i mei i pa bat na ki paralok ki jongi nang ta pa de tang shu yo i ki ni ki gift ni sngo kum no ni kwa tang bangin pleno ya ki bengin pet mo bengin pet don ayu shapo bengin pin i shi ki wei pat mo te kum ki ne ken kita ki gift ki bangi shit yo ha ki por si kha jongi te ha ka ne ka step ka bamenta ka e banga kwa ban kran khandiat na ka ktien ka jong ublei ka long ba ublei ulong ubakodor bat ubadon bortam ka jing im jongi bo ayangi shibon ki gift lani kita gijing ais ngobha agajing im gajongi bamanla kasi te kawai na ka gift mo ki ba ublei u ai agajing im gajongi ki bala ban syam na ka ktin gajong ublei na ka gospel jong u Yohanes kalanong ka balai ka dakhat ka bakhat rew ka babaro na ngi tip ya kani mo ba onggum no na ba ublei u it kata ya ka perthai
kat bau la IT no yala ukon bala kamar way bau u banget ha u on jat show henry un yo ya kata ka jing em ka ba bom ju good te ka way na ka gift mo ka ba crown tam ba ka ba quarter tam ka ba blay u ai hangi ka day kata ka gift lene ka jing ice ko ba jong u yala ukon bala kamar way to way to kon bala kamar way kon bala kamar way u Jesus Christ mo ban wan siya kani ka pertay ban siya ayap halor ka dengfna nam daki pop ki chongi bat ban mi pat hakasngi ka balay ban job ya ka jingyam bat ban pelaj yangi naki pop ki jongi tingi aingo yu blay nam ta kata bat ni day ban long barabor ki kon ki jong blay ki ba pediang yu jisu aki do not ki mensim ki jongi nang ta pat deng abang ikut berkat ikini ki jing ai mo ki jong blay ki jing em ki jongi ba malak kasngi ni dap da ki jing sngongo yu na kata ka daw ni day ban aingo yu bat le ya ka mon ka jong u ha ki jing em ka jongi mo te ka baning kong kalong ba u blay u pha yu Jesus Christ sya kani ka perthei ban sya yap alo ka ding fna namar balai namar u yangi mo ka jing jong Jesus yangi kalong ka bapala chisha ka bangi kum gibre ngim na ban snau tho mo ula chwa mo u yangi na kata ka daw ni ru kum ki khon hem na ne ki balasan ni dei ban yu jisu mo ban yu jisu na do ka do not baro ka men sim baro bat ka jingmut baro ka ba u jisu ju eno yangi hakipor baro undan nam ringkat bat ngi ban kum ba tho mo ha ka gospel ka jong Marcus kala nong ka bakat ka dakhat ka balay po ba ong gumno min ru yau try wa blay jong me da ka do no jong me baro da ka men sim jong me baro ba da ka jingmut jong me baro ba da ka bor jong me baro te kumbala pen ha ka to ka dor hang to mo pi ti dor bak pen bau jisu mo u bai ki khana u ki balasan ru ha bai nang ban phai she u ha ki por baro ka jing im jongi te ka ba pat ka long ba u ai yau jisu mo ban sha yap alor ka ding fna na kata ka daw ni dei ban pedang yau jisu ki do not ki men sem ki jongi ban nget ru ha ka kerteng ka badon bor ka jong u kumba tho ha ka gospel ka jong u yones kala nong ka baning kong ka dakhat ka bakhat ko ong kum no Henry kat ki bala pediang ya ha kito u ai ka bor ban long ki khon u blay kata ha kita ki banget ha ka kerteng ka jong te kumba pila biang ha ka to ka dor pada menta ka to ka ding fna mo ka ding fna ka bau jisu u syayap na menta jongi nang ta pade u pediang ingi u khot ingi chaka khat ka jingi snai jong bat ka balai pan ka long kum no bangin day bandon kata ka jinga day ka bacan bah bat ublay hakanu ka dor ngin ton ka jinga day ka bacan bah bat ublay kalong bangin ban pule ka ktin ka jong ublay man la kasngi bat ngin duai de man la kasngi kumbat ho ha ka shithi ka baning kong Thessaloni kala nong ka basan ka dakhat ka bakhat nyo do duai klem da pot te kumba pilai biang menta biang ha kitu kidor pi em kitu ki hab ki baret i dem kho si i pule ka Bible bat ki duai mo na ublay te bo un dan nam ringkat bat ngi bat unya dai ke jing im ka jongi ba man ka sngi te ka basaw pat ka long ba u ai hangi kata ka jing im bam jukon te abangi pedang u jisu bat ngi le ikamon jong bat ngi nyet ha un ai hangi kata ka jing im bam jukon te kai kata ka jing im bam jukon kata ka jing em bom jukot ka long bengi nyo syong do ha beneng bat bat kat no kan long ka jing kemen ha kita kisngi mo nagum ba tho biang ha kan ka shithi ka baning kong jong yones kala nong ka baar ka dekat ka baar fusan te ka ne ka long kata ka jing kular ya ka ba ulakular hangi ka jing em bom jukot ken te kumba pila biang ha ka to ka dor ba komno kata ka jing em bom jukot mo ha beneng kat no kan long ka ba kemen te shwa bangan penkot akwa ban ong yipi ki ki hap ki beret ba kum ha ki ne ki por lockdown ngem la ban let ki ska yeng jong blay nang ta pa de ngem la ban let ki skol ki jongi te yem dei ban pilet na ka por ken namar belai ka por ka long ka ba
Don kam ha ke jing im ke jongi bat ka wai na kata ka por ken ka ba kalong ka ba kong santam ha ke jing im jongi ka long bangin pule ya ka chen ka jong blai man ka si dan na pleng jong phi ki hep ki beret mo ki bampat nang ban pule ka chen ka jong blai badang ret han de ki le kum no i mei i pa i kong kong i baba mo kin penikai ya phi ban pule ka chen jong blai nang ta ban duai de man la ka si nang ta pa de sakawai pat dan na pleng jong pi village school yo iki homework dan ki assignment mo yo iki assignment ki yeng in wa ki WhatsApp ti ni dewan pendap iki taru nang ta pa de kapor bengin yarap kam hayeng kapor ban yelek kai bat kapor ban pet tibi bat kum ta ter kita ka de benginang ban bati ya ka por te ngin duai ba ublay mo undan lam ringkat bat ngin pan klanya ki jing duai ki jongi ngin shania hau ngin nyet scam bat ngin kerman scam ru mo baha ka wei ka sngi ngin sal yo biang kalat ban keus ka yeng jong ublay nang ta ban let biang sya ki school ki jongi te tang de kini ki kentien na ka benta ka burong ublay amen nganget pilasa skor bah nganget pilai kalalong sisa kejingker ku ya pi we habang yos ngo ya khu bor ling ba ikong ador tiula ibala ai pring jongi batu uble unang kerku ya pi kong unang ai ka met ka kwat bakhya bar unang ai ka bor hapi hi ba pinang la man sakhi ya kerteng ka kraw ka jong uble bat mantang la pois ka benta bangin penwai do ni je sakri ki jongi batu ini shimenta lang ki jiroi ka ban rus pa pra na ko jurai bathmai bat sanspa khandai pulai na ko jurai barim bar hadian jong di jurai skerpa ikong ador tiula hi be in pelaj ingi da ki jingkerku penwai ki kena Jerusalem Kerteng Jisu Rai Shenhem Ki kena bamentaru Ki raya roya kaju Snap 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 Ki kena ki arwai Snap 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 Ki aroklem dawai Jam Hosanna Jam Hosanna, Jam Hosanna, ya utrai. Lahi kai ban utrai, ban puli kak tin klem wai, len ti shab neng di ban yo, buram ai shublei baro. Snap, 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 ki kena ki arwai. Snap, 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 ki aroklem dawai. Jam Hosanna, Jam Hosanna, Jam Hosanna, ya utrai. Bad red, bad crow, barolang, kirwai lem. Sur babang rendang bas yang ki penjam Hosanna ki badrong tam Snap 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 ki kena ki arwai Snap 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 ki aroklem dawai Jam Hosanna Jam Hosanna Jam Hosanna ya utrai. Hakabawai no, jo ai bakajing id ba ublay, kijing ai Jesus Christ, lem bakajing aslok jong mensim bakun, kini lai kinya syong yasa kerhai, bat ni hang ni, bat syakaleng satlak kapertai, nadu menta, hala kerja, bat syadu ki artaba. Amen.